Bom ka ri Israel ïa ka kad liengsuiñ jong ka Yemen hajan Red Sea, ha Hodeidah bad Salif, da kaba thmu ban pyntlot syndon ïa ki bor jong ka kynhun lehnoh Houthi. Kane ka jingleit bom da ki shipai IDF ka dei artat kum ka dak kaba dang ïaid shakhmat hapdeng ka jingpynibor da ki lehnoh Houthis ban sdang leit bom biang ïa ka ri Israel mynta ka taïew hi, ha kaba ki Houthis ki la siat da ki namding sha Israel kum ka jingïatylli bad ki nong Palestine ha Gaza. Katkum ka jingong jong ki shipai Israel IDF, ïa ki kad liengsuiñ la pyndonkam bad pynkynriah ïa ki tiar ïaleh bad ki jingshah thombor ki long ban pynjylliew ïa ka jingpynjot ïa ki bor lehnoh jong ki Houthis bad ban pynduh pyndam ïa ki kad liengsuiñ. Ka IDF ka la kyntu ruh ïa ki nongshong shnong ban pynkynriah noh na ki jaka da kaba pynksan ïa ka jingpyrshang jong ka ban pynduna ïa ka jingma ïa ki riew paidbah ha ka jingpyllait jingtip lyngba ki bor shipai IDF. Ka IDF ka la hiar thma bad pynpra ïa ki jaka pyrthei jong ki lehnoh kiba dei jong ka sorkar lehnoh Houthis ha kad liengsuiñ jong ka Hodeidah bad Salif ha Yemen. Kine ki kad liengsuiñ ki long kiba pyndonkam bad pynpoi ïa ki tiar bad ki long ka nuksa kaba kham bniah jong ka jingpyndonkam bakla jong ki Houthis ïa ki jingtei jong ki riew paidbah khnang ban pynïaid shakhmat ïa ki kam lehnoh. Ka tnat ka koit ka khiah jong ka Houthis ka la ïathuh ba ki jinghiar thma jong ki Israel ki la pynïap ïa uwei u briew bad hynñiew ngut ki la mynsaw jur. Ki nongshong shnong ha Hodeidah ki la batai ba ki la ïohsngew saw tylli ki jingbthei kiba jam bad ïohi ïa ka tdem kaba kiew na ka kad liengsuiñ hajan kawei ka jingshah thombor. Kane ka jinghiar thma ka dei shi bynta jong ka buit treikam kaba kham jylliew jong ka ri Israel ban pynthut ïa ki jingpynpoi mar shipai jong ki Houthis bad ki jingtei ha ka liang ka ïoh ka kot. U Myntri Rangbah Duh jong ka Israel kata u Benjamin Netanyahu bad u Israel Katz, Myntri Kam Poh Ïing ka ri, ki la pynmih ïa ka kyrwoh kaba la maham ïa ki Houthis ba ka jingpteng ban thombor da ki namding ïa ka ri Israel kan wanrah ïa ka jingma kaba khraw, ym tang ïa ka bor shipai jong ki hynrei wat ïa ka jinglong nongïalam jong ki ruh. Ki la kdew kyrpang ba u nongïalam jong ki Houthis u Abdul Malik Al-Houthi u lah ban long u nongshah thombor uba ïasyriem bad u Yahya Sinwar jong ka Hamas bad u Hassan Nasrallah jong ka Hezbollah lada ki Houthis ki bteng ban siat namding ïa ka ri Israel. Kin sa shah pynmynsaw jur bad ngin sa thom ruh da ka bor ïa ki nongïalam jong ka kynhun lehnoh Houthis. Hynrei ki Houthis ki dang ïai bteng ban pyrshah ha kaba u Mohammad Ali Al-Houthi, u riew rangbah jong ka Houthis, u la kyntait ïa ki jingbyrngem jong ka ri Israel kum ki jingpyrkhat da kaba kynnoh ïa ka ri Israel ba ka pyrshang ban thied ïa ka por da kaba buh ïa ka thong ka jingbymlah ban pynurlong. Ki Houthis ki dei ki bynta jong ka Axis of Resistance jong ka Iran ryngkat bad ka Hamas ha Gaza bad ka Hezbollah ha Lebanon bad ki synshar ïa ka bynta ba kongsan jong ki nongshong shnong jong ka Yemen.